kini kam election nama karba kisni kinawan kajirahem jengka po jengki paibaru kadang tiu kadang kijingerung kadang kijingemi ham kabaya pensiong nongrim banuat ya nongrim la kakam scam ka NPP ne ka WPP nama kini ia arteli kini kun kamar long kamar kraw te mano ban job nima ban ya thulupa ya kata namar menta kasa hau paiba makidang pule na kawai kesni ya ke ke bagi kan besar keren langba ki YouTube hakelen lakalong habhoi hawar halengam hasor ha juai hanu langba kini ki khubor YouTube ki osngaulut bagi pensiong nongrim ya ki rukom keren la kata kejingkeren kalong kabakila mansania hakanu ke parti kin saai kebut te hakajing syem jonga hakine ki sisngi arsngi ki menta hadu menta kasngi janmit kaba ngayat keleng saudong ya kane kasor nung stoin mat habange kendu ya ki riurang ba khamtam ki nong sensar balang lagi long hakikin huniam ki bapher lagi long ki riurang ba kiba dei haki sinong ki thau keleng haki dukan syah haki surop ha kaba kia thu bat kia thir kia pensiong nongrim te kane ke jok jongi ngalap ba menta kadon kata ke jingarung yami namar ba ban pensiong nongrim hanno kin ai kabut namar kumban ongno hakane ka sen ka banang kong ka mga keren lang baka video syabaro ki seng perthei bat ke jingker pat ka bah khmat jonga kalong ba kin pendujat no ikar kom keren si keren sang kabaar kin pendujat no ke jingir kedau kti kawai ke parti kawai pat te nga sneo kemen sibune ma nagaliang badang lo tenong wa kham duna ke keren si handrei wajar kerteng yang ngaru ujar bakala ka kerteng ru kam dei ka jaj ru kam dei te wong wa ka temen krebik ke temen arsap ya kata te ngale te bangam yo ublei ukham ai handrei ngam kwa tang arsap ma kwa sausap sansap namar ma habayo e ka sap kamut kade ke jing khu ka bakrau handrei kata ka bam te ngam jubam hinamar wa ngabam tang gaja ka johor bat tu ro ngam tu nang ta sekhiam ler ro ngam nang ta mane blei thau ro ngam nang klim ro ngam nang penyap briu ro ngam nang kia jing sniu baro ngam nang nei ka bang nang mangaban nang hi halaka sni halaka step halaka met ka nang ban ya wer yang ini bread no ya kini ki tinsi ki tinsang namar kini ki tin ki ba sniu ki ba jabo haka keren la ne haki komen kalong ba ngating ya ka perthei ka banwan ya ka pateng menriu ka banwan kini ki khun rit jungi minta surok ru kiliam nang bha ban keren si namar ba ki pe youtube ki yo i nong keren si lagi ni kenas kul ki pule ki komen yung ki news ru ki bon ki bakren si tenga tharai haba ki thna ru ki abut banyale kumta te nga ima nomar bayo la syai kane kade sembai jong kajing sniu sembai jong setan dia ka bet dia ka perthei ne kine yo le se ki khondit wada hing mane ro ni aseng kinang kren sniu no nomar ki bot kine ki youtuber kine ki nong komen kine ki nong keren ni kitin ki ma jakhria ta don ki jing sngew ma kakta hi khamtam ye ki khun kristan ya kalau we ju ki ne ki barit ki baria tenre nga sultanat pat ba badang wa penduna ya ki ne konferensi
Hanai ngasngeu nyum kendiat namar ba ulai pendon kami ni ketin ba uong ade visu. Kene ka kentin ka ban penyesrim ya de bat visu, nane ban kam ba ulong kung visu. Kane ka ketin ngaru ngalahap ban hakejaka bangan panmap no ble ngan panmap badeng do tedong di pop na ba bade visu te bade visu hok ne visu kai ne udah don nongrim kan ko kom bawa man ong ba ngalong kum visu de ka e na pule ka ni testament ki mathmai ki ong hakte kisni kin sami kin trupa ka balom ler ki ba kam yel ni bang ngalong khunu ble la ne ngalong tau boleh memang terlupa. Ngayon itang hari Rusia kilakem itu bisu Rusia, kilakem nak spy Rusia ngayon bat itu bisu England lo tahu tak sakema, kibon ni kiwe diri ru kidon bisu, tapi neu bano tedong makam bau de bisu te. Ngatharai lese habau kam kumne yo lese ude breu ba ong dau blei lese ha u ba unut ban kam bau de bisu te. Gua serim tik bat bisu te se kabut ru kan sapai lut hau ngatharai kumu tau supotar jongka WPP namar ma nembut je tau bisu ten budiano he hagan ni ka perthai habut jok ta namar de buriu ba ladon yang kata karang ka bakat kata ngate ngasneu setting te lada philong sisa kumta te ba phio bor ban kam ya de kumu bisu te ya kita kiung penmong ngai phire mapno badeng no tedong namar ma phide bisu nga de tang briu bopop na septing ten rei na suong tai kan ko we ba lada phira penduna kan ke jing kren sang ong kublai sibon ya kata ke jing job te lada job ba marmo ka de ka benta ka bau bleu wajit ke u bat bang penlong ya u kung nong ikmat ya di ba lada job u barok kru kata kadai ka benta ka bau bleu bu bau job ten re ka jingi khon de kide kine ki ar bat ki bleu kine ki ar ngot bat ban yanu jore karakter jong ki ru kino ki bleu ki ba bha hakmat ki bleu hakmat ka balang ban le se hakmat bleu kide kine ki ba hakmat ban hati yung mane ban yalam yo pai ba ban yalam ha ka jing hikai na ka benta tin bleu kide kine ki ar ngot tenga ngam ong bang isi yano ngale jel na pi komen yang hanu kato ngayo I kumba ars patam teng tinsi pi komen yang ngala ong na dunung kong banga tengam snowe namar ba nga pediang yau tau beisi yang ban nga I yau tau bakren sniu yang nga I kita kinum sun jonga nga I ru ite bales sniu nga I nga tokren kumba ong bo hoping ka do jonga kamlut kren kat ka ba pimon hanre lada pi keren pat ye kiwe te kakta ye ki khunria kakta yo bobon balang ne ngasngeu ba kata te hak imlang salang haka kalong open ye ki khna hakalang sodong ne kalong ka jikai ka basngeu te ong ke yang inom le ati ko makum ka de ka kor nginya kala ka pemut te ne datang yang ati tole kan ka ba phimon ngam le ni ka do jong akamlut ngapat ngasngeu kan ne ba ini kinong kiba kersan yau kandidat jago PPP u doktor marbo te khamtam ngaong yau ba arden ro u bangayo sneu sukro kti kata sorkar kedok kti sorkar te persang se bardan banom kedok kti syu kata sorkar namar lasai ndala long sorkar sa phi la se stiwe kin kedau ye phi bat ka mi simi ke jinga kedau kti te haka jing sisa haka jaka ba phin kedau kti kalau bha ba phinong tol tre le kumta pani kan ti ke badai ban tre khnang ba kita ki jong wa prestun ki jong parat sama kin ya tre ya kata ka e ka ba phi ai bui kamut kan bha te Andai ban suya wonia ta kamut bakata te kampoi seno suin kamonia lasai da job WPP NPP wada khami trelang katoka isu kitin khasi jong phi ka kut hasun
lada job UNPP di don bok ke nyamar bat sorkar bat MP kia telimlon de laban yo tin kasih tang su job WPP la ka jong ka sur UNPP la ka jong ka sur te kata tele khle pedeng laya pak kalang brot berulang kasih ha madan te laya keluar kai ke perte te kalau bahaba ban suya peni ba ya ngenya tre tole kumta naka menta ka baha ya ka jaj min riu kasih bat stun sobha lada ba kreden war badan kulokti phiru ba prestun bombit su ba phinle ka to ka stai ban ong ba phin sngoran ban ba phin kulokti lem wat jule kumta namar ki kham start ki bas ngap ban yo to bakre ki kham start ki bas ngap te ki nong snap ki la snow kenjing la phi pat phin snow e handai lada phi suaisa kunggong bo pin ka do jonga kam lo to kren ka ba phimon tre bek na ka manta ka ba ti pai ba ka mo tin sai ka bai nong ka ba tam na ka manta ka ta ka jing tre ka ba phitre ngi so thu phi da kenno ti pai ba ki da kenno kan pipi sene so was ngi so thu ha ka por ka ba ki kine ki we parti basin shar ki jong ke uneu doktor mukul sama hano non surok hane hawas jongi non surok hano tang suwarno kwadrat sangma de para karoro chief minister karoro ani ni ki surok las no tenap kun hijai kane kawas te kane ka pisaro ka baki pentre surok msimla tho to pisah ba NPP relas tho ka to government of India kane ka pisah juga India hi ka to ladanya keno than ya ta ka jing chamram to kwanrat ru pek ka to ka minister kan thai jong sentral kawan keren kumno hangnya silom jing di leran hi ti try no ai pisa ki keren da kumwe mong kuno da kumwe kam leran ni kinong snap tenga ong yi phi ba to wen no gi ni gi keno yang ya kata kan orim ka ba phi don ya thu hau pai ba ya thu te lada phile kumta kata kamu pai ba un bisyar bat kan don ke jingkermen ya kata ka parti ka bayai kan urim ban kan bas election tengah seno tenat ye ba marbo ida keren itu ya be kan urim nat jong barok ya bai keren be ke isu jong ke parti na ka menta ban tre na ka menta ka roi ka par na ka menta ke imlan salang jong jaj beriu kine ke tong ne kine dong kersan bat kisuak truk kisuak kru kisuak kawang ketik kisuak kawang mau kini tapi mong kalau bangun no ba prestun wan jenom snolan kalau bangun no marnen wan nom kedok tisu la phiai kedau siai kedau ngin pule gitu gi jingkran yo phi hagi ya ka ba ro ka phile kan bas ngin pensiong nong rim kata kamu bersapek ke bot kan hiar kan no hiar te kan hiar be uba do tedong wong kan tam ngamong kan hiar te ada kimnge endalianyo phin sasmutho ba peleng kejingkran untuk temen nong stoy kalong kumta te wano tenong ru dawan bhai ka kerteng jong au dewe dawan bhai ka jaju dewe suken no bau dew tau high level tapi high level kamut kum no pipip te philia pule yu phianang man kren phareng kata ka high level kami nang no sedang mano kamut kum no ka yo kum no ka kata ka high level ka trekam kum no hide men suthu ye kita high level namar ha ka jing suthu jong ada hakane ka west jongi de empat dan high level tu wero ngalele la jong kemun kadang du baha bon teng teng yo phau ngan thit kilo phiong ngan high level te namar kata wat ju keno bang sap yano lemda phi la don lang kata ka por biasa pisah ke ai khendiat ke phi de lese phi mong phi thu bang sap namar khamai bun ha ka por ba phi sam lada mdei kom ta kum no ke phi tip lada ko ba prestun no bang sap utu kum no to pulit wino no to ba prestun abai ne khna no stan kita tu tan ni no blok tu siar tu sniang pulit ba kem ba set lock op yo to ba prestun pai haba waktu kan ka pisah pai ba phi kum ya kata philek berbi ka perthai trai uto pai ba no snap fa bi handu kan no uto pulit un ino uto nuntu te ada perkhan ba lada pensisya ka ai mau ne le mong to la pandai hat kari la thep lock op tapi uta wa de sisya mong to namar ba pek menta kiwe ki ong ba ka jing krong pisau warden
Nia ki paiba da kita ki jan kerja da kita ki borti. Mi bon ki jingkeli. Ngangam penrem nama mo paiba wai. Haba wai sum ha paiba long no jing siau hing mane tu mo ya. Henry tip yo se kapisa ai hawa dan kabut phaen pipi. Tip ki kata. Namar kapor ka kalah. Wai man singi man mit wan babe hing. Te pitip ki kata. Pinong tip. Nga